Ka 5th Zonal Youth Convention jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 6, Klas Dang Haomden Parish. Ya kalama jong ka Zonal Youth Convention lakentiu da uba Merrill Bonds im uba deu MLA Kanongpo Constituency hakajingadon rengkat jong ki samla kibami ikmat na kibalang kibahap hapo ka Zone 6 jong ka Shillong Archdiocese. Hakani ka convention la sakhi ya ka jingwan ya shimbenta shirhem jong ki samla ki badai na ki santali ki parish bakinthup ya ka Nongpo Parish, Kadhor Parish, Birnihat Parish, Den Parish bat Siang Parish. Kini kilai teli kijinglong jong uding kerar. Kijinglong kaba udon. Uding bae kemud bagi scam ya kijing perkhat bagi long ketin pareng yang gibolong firm. Sisin bagi larai hot means hot. Sisin bagi yang m. Ngi scam ya kijing mut. Ngamaratin banong bagi nong yalam jong keseng samla. Den Parish bat kumju urhaga zone hi baro kawe. Kadai kajing long firm kajong ki, kajing scam jigmut kajong ki. Nong yalam bat pilong kumni kumba pilong. Pilong firm in your stand ong ketin pareng. Gini ban scam hagano kanong rim kabengingi yang